Ka Kongres Hamiglaya haka arpinyau terigu cimang kalau ong ba kapor kala day ya ka sorga jilla ban Khmih Biang ya ka reservation policy haka jilla bagala benrap ru daga ba ong ba ya ka policy barim don kam ban Khmih man ka shpos nam. U MLA ka Kongres na mawati ba Charles Marngar ula ong ru ba ka seng ka shimkia halor ka ni ka man bola benrap ru benadu ka bestang ka Kongres kala ikren halor ka ni ka benta. Ka reservation policy. Halor ka reservation policy. Kadai ke jingsisha ba ka reservation policy. Kadai ke balarim ba. Kelarim ba. Sun post nam. Sun post nam. Kadai ke balarim. Ni sotu ye ki jinghe. Kumba sotu lam ki bai. Ni don ka ju ka spirit. Ni don ka ju ka jing sotu ya ki jinghe jong ka jala. To. Hoi ni sotu ba ya ka no ka policy. La ban review man la ka suppose na. Syai ka dan. Kum ta ni sotu ba na ka liang ka jong iro ya ka reservation policy. La ban review ka. La ban review ya ka reservation policy. Kum ba la mi ki policies. Tinaka liang ka jong ngi kwa ban ong kum ni halor ka ni. Kumbalong lam ki wei ki jela ka ni India. Ke jela jong iru kala dei ko po. Bangi hapi ban Khmih benya. Ban review ya ka reservation policy. Ban Khmih benya ya kami. Ni kam shimpor khandian. Ni kam shimpor khandian ban shim ya garai namar ba ka ni ka dei ka kamba ka kamsan. Kadai ka kamba ka kamsan. Kadai ka kam yap ka kam im bat ngimla ban su shimrai kerki. Mentah-mentah ini ka kam. Dei halor kata ni kam shimpor kendian namar ni hab ya dir ya thai. Tena kaliang ka jongi ngimtre ban shimrai kerki namar yo kanwan ka jing babe hadin. Kamlong bangi ngin su shimrai kerki yo ngi penjenjari upai ba hadin. Kano ka ba ka parti kongres ka le ka parti ka bahe. Kebetulan sibun ke riu sempang ka shim ya kano ka rai da ka berkat sani ba tadi koi. Ula pentep shosho ba ka Kongres kan zatharu ka committee ka ban clear do president jo ka Meghalaya Pradesh Congress Committee upama Vincent H Pala bat ka ban kintop ya baro ke MLA Jong ka seng ban pule ban ya kren bat ban ya tai company halor ka reservation policy bat ka roster system. Tenang ta pada ngi kwaru ban penpau ba ka parti kongres kala de ban syong bunsit. Nilai syong ban ya keren hang ni po kongres bawan ki perlok MLA tingkat bikinom tre jo ka parti kongres ke jongi. Bat nang ta mentar ngi don sekawai ke committee ni tu ipi. Ke committee on roster system and reservation policy. Ke ba ka parti kongres kan thung bat ka ne ka parti ke bakerpang hadin bakal ada ban syong. Bat nakaliang jo ka parti ngin sawan biang sekipai pa ban pensai. Sekipai ba ya ka nongrim jong ka parti kongres.